ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India. Minta ka lami haka jinglong batmai. Ryngkat bat khatsan teligi features baningkong Haka segment. La play ye ki booking. But ya ki jingtip bakambnya. One shaka Frank Motors Leit ringi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar. Not hinyo khandai hinyo lai. Ka Little Stars English Medium Secondary School ka badon hanong ba benter. Ka way na ki school ka bapaw nam haki kam yelek kai sport hapo ka Eastern West Hills District kam tam haka jing yelek kai football haka shitarik unok pra arajar arpulai. Kala pentip paj ba bat khot application na benta ki kena pule ki bakwa ban wan pule haka ni ka school nado usnem arajar arpusao. Yaki form nado nursery hado class 8 ladep ban pelaj pajba. Ka skol ka pentip pajba ru banalor ka jing ai jing hikai haka pule ka puthi nado usnem arajar arpusao haka jing lang bat ka Little Stars Football Academy nalor ka football. Ka skol kan sedang ru ban ai jing hikai yaki wei ru ki jat jing elek kai kum ka basketball, badminton, athletics, music, singing, but kiway ki curricular activities kum ka art and craft, painting, communication, but ka personality development. Shusho gani ka school ka lapenrung ya ka computer course coding program. Nalor kiway, but lapenon kamru ya ki rukam ai jing hikai hagi digital classroom, da ka jingdon ya ki nong hikai ki bala pentebet kat kum gani ka jok. La kalong hagi subjects neki activities baper ban kentiu yaki rukam ajing hikai kat kum kani ka juk start.